Abapai syaga jela Meghalaya jangi nga idu jingkermen hadu kata-kata namar balai bangayoi bagi kam tombor ki kam penyap ki kam lute ki kam batbor ki kam di drugs kila jelai haga jela jangi bat ka jing jelai ke jongki kala buru ka jing syong sir ya ka jing em joki puri haga bawat ya orang ba briu kam don jing shngan shu ba unyat unyen kat no tam lele ki kentai kena umta yo i kini kisni ka jing ya penyap briu ka jing ya wat briu ka bala ima bat syirkai umta ki para bangit ba i abang apusan halade ya kane ka jing ja po ka jela jani nas ngau dai bandan no ka wei ka sneaker pang hapo ka jela jani na ka wei ka snam sha ka wei pat ka snam bangin ken mau ya ka sneaker pang ka jani bat ka bangin tip ya ka kum kata ka sni bantuai na mata ka jela baro ka wei lane ka Meghalaya Day of Prayer bat abanga keren ya kani kamut tangki balang Presbyterian lane Katolik kamut tangki balang Kristen ka bakin ken mau ka jintuai ndre ka bamut dalang bagino kino ki jat niam hapo ka jela Meghalaya induai hakata ka sni Meghalaya Day of Prayer ila ujong ubelai bagi ngai ila bandai hakino kino kiken hon ke cingit niam ke jogi rekin ken mau pat yo ubelai jogi aba kata kasni padai tang kata kasni kabala pan penlong ya ka jela jogi ka jela abatit yo ubelai namar dai tang ka jingtip ke jongi yo ubelai kabala pan penlong ya ka jela barok wei ka Meghalaya ka batak ka buram ke jong ubelai baka jingsuk dan yaituan haga jela Meghalaya ka jongi namar day tangga jingkla bamut baka jingwat jonga jongpi ya ubelai ubaim kabala ban pelat ya ka Meghalaya jongi naga jingsha te mrau hagi bor jonga jinglute hagi bor jonga jing bamsap hagi bor jonga jing penyap hagi bor jonga jing tombor baka jingsuk haga takapor kan sasensyar yaga jela jongi namar day tangga jing pai no ke jongki breu jonga jela jongi sya ubelai kabala banweng yaga jing te merau usaitan yaga jela jongi baro kawai